pha sniew dur kan. Oh, sniew dur. Ïa la jong la peit bha. Phui sha dei kmie phui kyrtiang kumno tau? Tayar balei? Tayar. Tayar? Oh. Tabu kumta tiew let ne let tiew de. Let tiew ïa kata pat. Oh, li nga mut ong ka company te. Ka Nangkang ne Bridgestone ne. Kren na sit ym biang lut Nangkang ïa kata ngam tip re. Balei? Ka kmie jong phi ka don company se. O te tayar te. Te ym don company re ta. Don la la ka jong ka jait ïa u ken. Ma tayar ïa u. Tayar ïa te. Low profile re. Ne high profile ne. La bieit ne? Ha? La bieit. Bieit ne ïa nga. Bieit phui te. Kan ïa ka bieit, ka mala, ha ka ïong, ha ka sniew dur. La jong la peit ha. La peit. Ani ka dur la ju buh utu pathaw ba khiew. Oh, pathaw khiew ste. Pathaw khiew kan. Ka dur pha pa la ju ka mut cha slap. Biang, nga dang biang hi. Ani la jong la peit bha. Ani shisha phui. Shisha phui symbi. Phui te da shu riam ne da shu jop ra phui te mala te mala hok. Ka dur phui ong mala te mala hok. Biang kan la bha briew phi la biang. Ïa la jong le ka dur le i kop i duh lok hi khat. Oh, duh lok. Oh. Duh lok nga. Oh, duh lok. Long bungam treh ïa phui. Di bungam treh la tel duh meno la dep bo. Ïa i kan. Bam treh toi hi ruh. Da treh toi ro bym treh toi hi re nga. Kum kano ka dur shu treh nga ïa phui te, phui te shisha da shu kumno kumno ro phui mala hok. Ka khmut. Shu. Ani, ani, ani. Ka thluk khmut li. La chu ka krem pubon. Mala.